Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingwan poi wir jong kijat benreu bapher sa nong ba shalong naki way pat ki jilla kamtam hadin ka jingjia ya umsna magajilla Manipur kala penlong ya Khasi Hills Autonomous District Council ban shim ya karai ban khot jingya lang ya ki rang ba snong naki snong bapher ka nong ba shalong ha gini ki khandiat sngi ban wan Chief Executive Member ke KHADC uba Tito Starwell Khan habaya keren bar kinong thok khubor ulaong baki breu ki ban ki weipat ki jilla kim dei ban shwan rung shaka jilla daga jingpen krek ki parajat benreu jongki henrei ki dei ban ya lingba ki borshnong ula pentip bru baga jingelang ka baga council ka khot iki nong yalam snong kanlong haga arfu sautrik jemmang ha conference hall ka council bat haga ne jingye kendo kin saya keren yi bon ki mat kibaya day bat kishnong ki thau kibadan hapo kanong ba shlong komiti kibaya day bat kaching wan kerthep jom ki briu ki madabar kham tam ha ki shnong ki dong ki bahap po ka sor shlong tin ha kibaya day bat ka liang kibaya day po madan meeting ngala tentu yu siam jom ka himamilium dia ka ba un khat yu rang ba shnong jom ka madan meeting man keli halor ka jinglong jingman ketika jaka kamtam hak bede baka jingwan jong kibar tumba pi ki belawan ban syong ri tengen hak ketika snong tina ka bentapat ke jingya bit ya biang lang haman lagi snong ngala khot ya ke jingya lang jong baro ki rang ba snong jong ka sor slong la arku sautrek hak kapor sibeje apo conference room jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ya kaba ki notice nginsa penpoi hakini kisni na kabanta ban ya selok ya ke jinglong jingman jom ki snong ki thau khamtam ya ke jingwan kerthap jom ki babon ki briu ki banabar ki basuan ban songwai ki basuan ban rung ban haki snong ki thau kaban long le si ka jingwit hadin habut ina takadaw nginsa ya discuss pa ka tukasni ki benta ki bangin le hamtam bante lakam ya ka jingwan jong ki pri nabar haki di kisnong ki bahap apo put sam jong ka district council apo social law ngam patip nae ki yo bor ban le ya kata ya ka bakin khot ya ki bril jongki bakin wan haka ni kari ka jongi denrei lakum no kumnuru lada kalong hadin ba ka situation apo Manipur let's say kalalong back to normal ngasno baka de ka kamram jong ki ban ha biang iki shala ka jong ka jala imat kini ki giwan sene khlam jung tep jung nong lam sno kumbah pau na kecil keren jung nong sno jong marate dan menol em ya kani kan sasyai ha ka jingelang ka bangin likot ada hab sautere na try kita baro kin sasyai